Iwan hangi kung sipara Snok tilang kaway She delingin yefrey That Jisuan Hamdan nam shawala banjo Habangi at ringkan She delingin yefrey That Jisuan That Jisuan Shisha ngidap da kamen sim jago jingsokya habangi i gini ki po ki bangi im menta bat kum ka ktien ka jong try shisha ka kren na ka shiti ka jong ki hebru na nom khat lai da kha ba khan riu kentien ka ongom ne ba bangi num klet ya ka ta ka jingle ba pha ba ya ta ka jing sam is nei namar ka ni shisha ka long ka ta ka jing knya ka ba priang subha akhmat ka jong blai bangiru na kalyang jago potanet ministry hai bori berit jingi ni pendrong i khti ka bangi la ban ai ta ka jingrap shaki khon ki jong try Kaktian ka jong try ka pagkamangi bangin long ka jing shai siya ka ni ka pertay bade kum haka ni ka por ba ay bangin pen i ka jing shai siya ki bri ki bapat itu ya ka kerteng ka jong try kenang ba kita ki bai i ka jing shai haka jim ka jongi kin yoro yaw to khpa jingi ubaha beneng kaktian ka jong try ro ka pagkamangi u jisu ang i ni kentien bangi i u try na do ka dono baro ka mensim baro ka bor baro ka jingmut baro bangin i u parmarjan kumbangi iet ya ladi ai bahakum kan ni kapor ninya iet ya kita ki para marjan ninya reach out sya kita ki para marjan ninya pet ninya kli ke ai ka jinduna baki ki don kaktin ka jong try ka hikaingi u jisu angan ai fi kan ni ka hukum ka batmai kata bangin iet perlok hi kumba u ula iet ingi baka de kan ni kapor bangin ya iet para lok hi baka de kan ni kapor ninya nyau ya ki wei kampa banya ladi ninya pet ya ki wei Ini keli ya kiwei ke egadan ki jingduna hakayen ka sem ka jongki ai bangin long kita ki jingshai ai bangin long kita ki nong yarap hakani ka por ba shisha bangin long kita ki nuksa ki babha na ka benta ka hima ka jong try bangi kum kita ki kun ki bakhot da ka kerteng ka jong try ai ngini yeng lang hakani ka por ngini trei lang hakani ka por ngini yarap lang ya kita ki beduna hakani ka por Iwan hangi kung sipara Snok tilang kaway She delingin yefrey That Jisuan Hamdan nam shawala banjo Habangi at ringkan She delingin yefrey Kau kini ketika kejanmian ke bensa jigen ma ya ke dorbar nong kriam nadu bawan kini ke lockdown nilai syong kerki kom ka executive committee nilai lum dari emergent executive committee te kumurang basnong basmokia bahaya kini ke kam ngalapun sngong hakit khot jo ka executive committee bangim dei ban syong klikti te ka executive committee ru nilai penbet bangin sam ye gini ki kham ki pian ki melu ki kumpnyang sagini ki long yang phi ka ni dak shilong jongi ke pedang don sibun bha ki kup siliang ki sem siliang ublei upet ya ka donu jongi ki nong yalam sino ubyo i ya ka jingku ki jing subah ka jongi bat nilapo ya ka ni ka janmiet pat Boblay ulah juba lingba ka Potanet Ministry lingba ipastor bantay lawan ni kedulu yangi bat nakaliang ka sinong hi kalamong ka kamba yangi ginong yalang sinong kamday ka basuk yangi ginong yalang sinong ibangin sam si sam nakafan sinong ray ngiyo i Boblay uyo i ka jing sisha God sees the truth but we ong tin reng ilasdang na ka sinong bat menta ka janmit pat la nangyay pentulun ya kini kam dapat Potanet Ministry nakan yang jong badol barsilong nong priam ni berpau biang sa sistem jing sngong ke jongi i pastor bantai bat ministry ke jongi ke Potanet ya ke jing lak ploy ke jongki banyara akan ke jamit hi nilayo san teli kilong yen belayo ya kini ka jingira nakan ke ministry ke jing duai ke jongi kum kinong ya long sinong jong ke dorbar sinom nong kriam hi ongnu belai ke jingso undang ringkat lam bat pi pastor bat ke tim ke jong hi hara jumlah keluar ke jong pi
ban kener ya kiti jing yarap ya gini gikup siliang isem siliang hapedeng kani ka lockdown ka balapin sungau da ka government of India ngimtip ka i ka banja hadu ka south terik ngitip ba uni ublay uba mangingi syakri ulong ublay bungju ino uklem ino ya ka dor pas nong kriam pat ujuba igajing duai gajongi lingba ka portrait ministry kani gajing yarap ka jongpi ka penken mau sisya ban syakri yo pai ba hi kani gajing syakri yo ublay ngam artien begitu kisan teli bilong ye baliyo gajing yarap hakani gajan me kandalong gajing kerku itu kisan teli bilong ye ba PPOE bela gajing yarap mentan kidai bilong ye sisya kibat don kam sisya gajing yarap dan nak deng itu bilong ye kibat ang sudah plat na ulong dan gitu bilong ye kibasa hitang para kena kibasa kut sendiri umiyo syu ban hara kisah kimi kipa dan gitu bilong ye bahakan ke curfew bakani ke lockdown umiyo syu ban litre ban kata kani gajing ai ke jong ki sisya kalalong gajing kerku ya kani kalong ye gajing duai ke jongi nakaliang jong ka executive committee ke dor pas nong kriam ba nam artatien bakachnong nong kriam hi barok away kalapim ya gajing le ba ka jong ki bang ni blay gajing so i undan ringkat lem bat ke ministry ke jong ki nakaliang ke jong i blay shibu ni pi ke portrait ministry ya ka team ke jong ki ke belabin ya dan ringkat ang bat ni stay safe stay safe stay calm and always can ma ha gajing dubai ni so thu bakakam ke jong ki rakam ke bakia ngam artatien bang ni blay uba la don ringkat lem bat pi ka team ke jong ki undan ringkat lem bat pi ada ke jing syakli ke jong ki ni so thu bak nang le seki wi kisno undan ringkat lem bat pi bak ngam artatien bakani ke jing le ke jong pi kan long bok diang bon he hakmat ibrio bat ahmad ubai tentang ini gintin ni nakaliang ke jong ha nakaliang ke executive committee boleh shibon ke jing le ha ke jong ki thank you very much Bat shisha nakaliang joko ministry ru ni kentu yapi lada don hapreng jo fi pet yang ni ka program hakan ni gesngi lada fi don shisha ta mensim joko jisokhia ka mensim ban yarap lang pila ban kenere la kiti ban yarap yaki para ki jong fi ki badan haka jinjar ki badan hapreng ka jinglanot bat kentu ru yapi yo fi don ka ta mensim ba fin bedru saka hima ka jong try limba ka ni ka ministry hey bangi dang la shushu ban ai yaki jingarap shiki ba khambun ki jaka hoot nakaliang joko ministry ila jet mentai lai teli kisnong bengin ai ka jingarap rengi tip ba de ini ibor ibaret jengi nginom kot syaka snong borokwe rengi tip habangi dia trailang ni tip ila ban kot syaka babun kisnong lingba ka jingarap ka jong firu ila ban let syaka taki we kisnong ban ai ka ju ka jingarap haka yen ka sem ka joki haka society ka jongki kublai shibun ublay undor kat lambat fi ublay joka jingsuk undai pensingan ublay ke jingsuk undai pentingan ya ka jim ke jofi iwe pi we amen Bengi aingu yu play wala playing ni kat ni kalat bengi la ban lei ai ban ai kini kicing syakri lamba kini kicing ai kini kicing bam aingu yu play ba wat hakapor ka bakhim re yu play ulong galenti yangi amarga kerteng ga jong u wong ngalong manga galenti de ta de mo u ba playing ni kalat de mo u ba playing kini galenti ya ka bangin le ya kini ka kam ka bamenta ta kini ka phase 1 ka bang ila pendap menta ka sngi bala syai ka sngi ru bala da kalong ka mon ga jong play nganget ngin sedang ru ya ka phase 2 Tengah nget hi, butra playing kalat, playing kalenti, bangin yo ya ka pisa bangin thiet ini ki jingbam, bat na ki kerpat ya pi kom ki nongpet, pin sengo bah ban dwai na kam ta jungi, bau play, play kan kalenti, play kan kalat, dang don shibon ba ki breu ki ba, don ki jingbam haga dukan re kim la ban thiet namar ba kim don shu ya ka pisa, kim don shu, wat dang khandiat ru ban bam, ki don lagi jongki kon ki ti ki dang rit ki jongki, ngisen ai ya ki. Dede yang tangi don ya kene jing angnot ngi don ya kene ka mensim jong ka jing terang ban le ai ban sedang sai kene ka phase 2 ba nge tang mangi ngi nom la ban le ai re rengkat bagi jing trailer lambat pi
lembaga jing dwai ke jong phi lembaga jing kershan ke jong phi ila ro ban le ke ne ka kam Kani kapor hagaba ngihap ban ya daga jinget ban ngihap ban knero ya kikti ki jongi daga jinget habangi khot yelade bangi dei ki khon ki jong blei kum ka portanet ministry la rangi super khat kamlong ka basukro na ka banta jongi harangi nget pat ba ublei uyo i pat ya ka donot ka jongi habangi la perkhat ya kani ka kam mangin le ngila perkhat tang de ki phau yeng harangi aingo pat yo ublei ba ula kerkhu pat ya kata ka bangi thmu ban le haka banaki phau yeng ni poi ban kunjo shaki shispa 100% tali ki yeng jongani ka nong ba shilong halai tali ki shnong ban ngai scam ba om tangkat ne ba daga jing alam ka jong ublei ba daga jing snok tilang ka jong fi he ki jing duai ublei unya alam ngi wei pi wei khang bangi la ro ban kunjo shaki wei pat ki shnong jongani ka nong ba ka jongi Habajing kiwan jing jenjaran shop yangi hatong ihon bantang syupet lemdang ikner kikti kamper la ibaret henreng en yasnokti delik away da kajing it ngin yang namar kari Iwan hangi kung sipara Isnok tilang kaway Shitiling in yafray That Jisuan Hamdan nong shuwala banjo Habangi at rengkan Shitiling in yafray That Jisuan That Jisuan Daam day menta la nongin penshisha la dangim yeng menta leno ay agajing plan Iwan hangi kung shipara Isnok tilang kaway Shitiling in yasray at Jisuan Omdon nong shun ba banjo habangi at ringkan Shitiling in yasray that Jisuan that Jisuan that Jisuan